Te paidbah baroh, ha kane ka video ngin ïa peit biang shaphang jong une u khaw plastik. Ki don kiba kylli ba kumno kim khang ïa une u khaw plastik haba ki la ïohi. Don kawei pat ka jingkylli ba ong ba balei kim kem haba ki lap bad ïohi kumne. Ïa kata te nga ruh ngam tip, nga la pyrshang ban wad bniah, hynrei ngam lap ïa kita ki dak ki shun ba ki kem ne khang ïa kine ki kompani. Lehse ïoh dei ki kompani kiba pynmih da ka sorkar, ta ka daw kam lah ban khang. Ki don katto katne ki jingpyntip da ka sorkar ba ka don ka jingïapher hapdeng jong une fortified rice bad u khaw plastik. Hato phi shaniah ne phim shaniah? Nga te ngam da shaniah ba ka sorkar ka ong ba une fortified rice u tei ïa ka dkhot met jong ngi. La shna ïa u da ki vitamin lane da ki dawai. Kat ka jingsngew jong nga te, uno uno u tiar uba la shu shna, ka mut kita ki tiar bam, kim lah ban long kiba tei bha ha ka dkhot met jong ngi. Lada u dei uta u dawai lane uba tei dkhot met jong ngi, balei kin shu shna pynwandur ha ka dur u khaw? Da u long u dawai lane u vitamin, ai un long dur hi kum uta u dawai lane uta u vitamin kein. Hangne phi lah ban ïohi kumno ki shna ïa uta u fortified rice. Ïa u fortified rice ki shna hi da ki jingbam. Ngim tip ki jingbam ne kim dei ki jingbam. Haba peit ka rukom shna ïa une fortified rice te kam da sngew ma lane kam da sngew ktah haduh katta katta namar la shna da ki jingbam mo. Hynrei katba u khaw plastik pat ki thep hi da ka plastik beit ban shna ïa u. Hangto kein ngi ïohi ïa ka jingma. Ka jingïapher jong une fortified rice bad u khaw plastik pat ka long ba u fortified rice u long uba jem bad u lah ban per ha ka um, bad u plastik pat u long uba kham eh lane uba ngam ha ka um. U per hooid u khaw plastik ruh hynrei u ngam pat hadien. Hynrei fortified rice u ngam tang ha ki por ba u la kdang um. Khublei shibun ïa ki jingkyrshan bad ki comment ki jong phi. Tang kine hi ki jingpyntip jong nga, wat la ngam dei ba nang ba stad, nga pyrshang ban wad bniah bad ban pyntip sha phi. Hooid kine ki jingjia bad kine ki video la kham slem, hynrei nga dang pynkynmaw ïa phi namar ha kine ki por dang bun bha kiba lap ïa une u jait khaw. Te nga la kum klet ban jubab kawei ka jingkylli ba ong ba shaei ka don kane ka jait machine. Kane ka jait machine ka don ha ka ri China. La bun tylli ki machine ki don ha katei ka ri. Hynrei katba ha ka ri jong ngi te ngam pat tip, ïoh lehse ka la don ruh namar ki la lah ban supply ïa une u khaw. Khublei shibun.